Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ka sur poetry na i Dr. Rosevian Shangpliang iba dei dkhot jong ka media cell jong ka seng Voice of the People Party, VPP. Bad ka title jong kane ka poetry ka dei Ka Pyrta Ban Ïada. Ko Mawjymbuin ka krem don nam, marwei pha ïeng ha Mawsynram. Pha kup ka dur jinglong kyrpang, ïa pha ban jngoh na jngai ki wan. Ka nam jong pha la bna kylleng da jingphylla u maw ba ïeng. Ka im ka shnong pahuh u khaw, katba ka um na jrong ka jaw. Da ki phew snem ngi da ïa pha, ban lait ka sniew ban lait ka ma, ban suk ban saiñ ka shnong ka thaw, ban eh ka rngiew ban ïeng ka daw. Hynrei nongwei u peit mat ïong, ïa pha ban ïoh ka spah u thong. Nalor ba la maham lypa, kyndon ba buh u pynkylla. Mynder u sdang ban pynjaboh, ban klun ïa pha da buit baroh. U da pyrshang wat lad wat dong, ïing lieh ïing saw u kiew ban kthong. Ka shnong ka ïeng tylli mynta, kawei ka sur ba ngin ïada. Ban ym ailad ïa jingmut sniew, ban klum ïa pha ko krem bhabriew. Jingkhot ka long ïa ngi baroh, kawei jingmut tylli ngin snoh. Ka krem ka dei ka nongkynti, ban da ïa ka dei hok jong ngi. Ko Mawsynram marwei pham long, ka dorbar shnong kan ïeng rasong. Jingkyrshan ki tuid man la ka sngi, nu pait lang bylleiñ ka ri Khasi.